So hello, hello guys, welcome back into my new video. Te mynta ngan batai ïa phi shaphang ka game mo. Namar shaphang ka game don ba ong ba mynta mar shu mih update ba ka mih 18 snem bad 18 snem shapoh mo. Te don iwei subscriber jong nga i ong ba sngewbha ban batai lem mo, namar balei ba i ïoh click sha ka 18 snem shapoh mo. Te mynta ngan batai shuwa ïa kata. Te phi dei ban leh kumno, u ba click ito u 18 snem shajrong te to ym lei lei ri, uto u donkam ban leh ai ri. Tangba ito ba click ïa une u 18 snem shapoh phi dei ban leh kumno, phi hap ai ban ai u number phone jong i bahaïing jong phi mo, ne i bah jong phi, ne i paralok jong phi ruh phi lah ban ai kumta mo. Te ai number na pdeng jong kita, phin ai hangto. Te ha uto number ynda phi dep send mut OTP mo, OTP te phin sa shim uto, sa ai hato shapoh mo. Te sa ai shato shapoh, te phi sa ai confirm, te ka mut phi lah lah ban plie ka game. Bad ine 18 snem shajrong te ym lei lei ri, donkam ban leh ai ri, te ba click 18 snem shajrong donkam ban leh ai ri mo. Te nga tip ruh tharai ba phi la ïa tip mo ba ka Free Fire India ka la wan mo, ka Free Fire India ka la wan shapoh Play Store, hynrei ban download pat kam pat lah mo, hap dei ai register lypa mo. Te phi dei ba da kito, don kito kiba tip ri, te sngewbha ban leit peit mynta hapoh Play Store, phin search ka Free Fire India, te ka la wan, te hangto phi dei hap dei ban register lypa. Bad ngan ïathuh mynta ïa phi ba ka Free Fire India kan wan lano ha u 5 tarik mo, 5 tarik de ka dei ka sngi aïu, ka sngi ba kyrpang mo, ka sngi Teachers' Day mo, Teachers' Day. Te nga wish lypa mynta ïa phi baroh khoit ki paralok happy Teachers' Day mo. Kynmaw ba mynshuwa ba dang leit skul te ani sbang bha leit enjoy, te mynta bym leit skul shuh ri te mo, hap leh kumno shong ha ïing, shu leit peit kai lashai da Teachers' Day, shu leit peit kai ki para mo, ki leit para ba long Teachers' Day, te shu leit peit kai. Te mynta ka first ngan batai ïa phi shaphang ka update mo, namar bun ki paralok mynta ki la tip mo ba ka game Free Fire India ka la wan mo, bad ka tarik ruh ki la tip mo ba ka wan kumta kumta, hynrei shaphang ka game bun tharai kim pat tip bha ri mo. Te mynta ngan ïathuh shuwa ïa phi kane ka ba pynmih, balei ka pynmih kane ka 18 snem bad 18 snem shapoh mo. Te mynta ruh ba leh ka game la buh da ka por, te ngan ïathuh ïa phi mynta sngap bha, kiba 18 snem shajrong kin ai play game ïa phi haduh tang 6 kynta mo. Te 6 kynta ynda dep leh palat haduh 6 kynta te ka game la ai break mo, ai break te la bak hi lade. Te tang kumta bad kiba 18 snem shapoh pat ki ai tang 3 kynta. 3 kynta te la biang nato ki la ai break. Ki la ai break hangto te haduh 2 kynta phi sa lah ban play biang ïa ka game mo. Sa 2 kynta phi sa lah ban play biang ïa ka game jong phi. Te tharai phi la don kiba tip ruh mo ba ha ka game lashai 5 tarik mih u MS Dhoni, u player cricket mo jong ka India. Te tharai bun phi la tip bad ha ka jingïoh jong nga te u MS Dhoni u ai kyrteng hapoh ka game u Thala. U Thala mo, ai ka game hapoh ka kyrteng mo, u ai kyrteng u Thala, ne ïa kata ïoh dei ne la ïoh dei kata kam tip re, hynrei ka jingïoh jong nga ne YouTuber mynta te ai kyrteng u Dhoni u dei u Thala mo. Te ngan ïathuh ïa phi lashai ka 5 tarik ruh ka dei kaba best tam namar ynda phi da play ka game ka Free Fire India kan don bun bha ki mission mo, ki mission kumba pyndap pynïoh free ai ai ki ai ai ki bun bha mo. Man batai kata te ngam pat lah re hynrei nga shu ïoh ba ki bun bha ki mission lashai mo ba kin wan. Te ka kham sbang ruh kane update lashai 5 tarik ynda la play namar balei ïa kito ki paralok kiba tim sih kiba leh kumno kumno mo, kiba kren sniew ne kren jaboh kumta ruh phi la lah ban report mo, phi la lah ban report mo. Phi la lah ban report leh kumno lada u tim sih ne u kren kumno kumno kren ki kam bym long ri mo, te phi lah ban report ïa account jong u mo, phi lah ban report account jong u ne shah ban lada u la shah ban palat nong report mo. Te ïa kane ka 18 snem bad 18 snem shapoh bad 18 snem shajrong ïa kane phi dei ban hap ai hok mo, ym dei ba phin ai thok lada phi pat dap ka snem ruh phi shu ai la ai thok mo, ba ong ba nga la dap 18 snem, hynrei ïa kane phi dei ban hap ai bha mo. Namar phi la ïohi mar shu leh hangto ka la thoh lypa mo, namar ka Garena ka tip beit ïa phi, namar balei phi plie ïa ka Facebook jong phi mo, phi plie ïa ka Facebook jong phi kata kata, te ïa kata kan sa tip ïa phi mo. Te ïa kane phi dei ban ai hok beit mo. Lada phim pat don da 18 snem, sngewbha click tu 18 snem, lada phi la dap 18 snem shajrong phi la tam, te sa click tu 18 snem shajrong mo. Te namar balei lada phi ai thok ïa to 18 snem shajrong te balei ka long ban ïa ka account jong phi mo. Ka long ka sa ai ban ha ka Garena. Namar mynta ka Free Fire ka la tip beit mo, ka long ka Garena mynta ka la tip beit mo. Ïa tang kane nga kwah ban ïathuh ïa phi, bad hooid mynnin nga ong ba ngan batai ïa phi ban download ïa ka Free Fire mo, tang ba leh kumno ban download ïa ka Free Fire namar balei ka Free Fire India ka la wan ha ka 5 tarik mo. Te shu ap ïa kane 5 tarik lada ka best ka Free Fire ka long kum ka Free Fire normal te ngin sa shu ap la sa lehkai da kato, nga te nga shu ap ïa kato, namar da la wan kato ka Free Fire India nga sa download da kato, da ka best kato te nga lehkai da kato. Te nga shu kwah ban ong tang kumta. Khublei, khublei shibun.